Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Kakenhon Maitshaphrang movement, kalapan kene santli kimat, banlai Jingmut, Khadc Hills Autonomous District Council, Halor Khadc Hills Autonomous District, Khadc Social Custom of Lineage, Second Amendment, Bill 2018, kabala menjer, daka District Council, haka laipoi tere unaitung, benta usnam arjakat pra. Convener jong Maitshaphrang movement ba Michael CM habaya keren bat kinong patai kubor henne kasngi kan tere unai lor ulai tho ba Maitshaphrang movement kasngau khia ya kajingkan rei bat kajingjirlei kasongkha khle apadang ki khasi bat ki weipat ki bamde ki jai bendre khasi uba Michael ulai tho ru ba kanika kanhon kasngau khia ru ya kajingbon sabapalat kajingket khonrei ki kenthai khasi klem dayo bai bam na ukurem ubala eno ba kajing sedang bon ju kisenrang khasi ki bayap no sitengpor tang na kajing kerni dikiat bar kajing yo lok khna ki kenthai khasi banket marwei ki khon ki khti khamtam lele lada kine ki khna kenthai kede ki bawan na ki longjeng baduna ka yo kakon uba Michael CM mula ongru balada dan ki bamngen ya gani kajing syam jong Maitshaphrang movement kila banyet bnya ne ka research namar ki babon hi kim sngtho ye ki jing ba ki kenthai khasi ki baket khonrei khamtam ki tuk bawan na ki longjeng bedok kini ki jing syam jong Maitshaphrang ki bangi Habang ilek ban yarap keleng saudong ke beriu nyutrap la palat laipus nam ban long an ya ka menglia compulsory registration of marriage act wat kumjuru na jingtho ki bami ko kubor ke bangi dan ba Maitshaphrang ki bangi bu ki sakti satar beli kali jar ni hajat benriu ajat kemi jungi Hakaba kam songkha songman ru kam da perking bandai fo etar kam dan ka compulsory registration of marriage kalong ka bosrup yushunrang ban mi no na ka jingya songkha very easy for a man to walk out of marriage but klem da ai bai bam mar mi nyat be saka kur jong galok da ba ai dau baki khon kimne ki ja jumu kidei jong galok nimla ban kunolut ya kisenrang namar haba ka dustur ka ailat bamdon jing create usim kabu tu ki bom pudang ini jingsam jong Maitshaphrang kila ban le yala ka jong jingwat banya research namar ki babun hi kinum suthu ki jinge bagi kentai kasi ki bakit khunrai khamtam tu ki bawan na hi beduk berjenjar khamtam ne le tu basa sing than ngdong kiai lumba tingi yang halor nongdumba war choi ga daw khang bang mila ban ai kilat ban bamba haba kwa ban apply san siem de ban ai bai bam ki khun no bat pen klan yang terpeng ju dak ba ai kulim ti ga biam bat habadon spa dong kendo ai bentalam equitable not equal lembaga equitable distribution of self-acquired and ancestral property act but habau sunran kasi ulong bodon ngejing create bala mansenia berbetristom sei pat kinthai jungi kinphai khadu namar hadu mata gajat beriu jungi gade gajat beriu simjat na khmi but ni donru gadustur tangjat kenik amendment bill juga Khadc Hills District Council kadon kam ban de tai bha bat ban simru ye kite jingsam jong Maitshaphrang habaya tai te ga